Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antornews. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasngi. Ki shipai pahara ka Manipur ki yo kurup iwei poinlai kg drok heroin kem ya nongkhaii beain lynti banich Assam. Ya uni drok heroin bala thep haki shispa pratali ki sabon lalap ha ka jingkhynra lang jong ki pulit ka Assam Rifles bat ki pulit ka Manipur. Kibor pahara kila khanglat ya ka jingkhynra drok ka bahe ha ka district Churachandpur jong ka Manipur ha ka ba kila yo kurup kumba iwei poinlai kg drok heroin ubala thmu banya ch Assam. Ya uni drok heroin bala thep haki shispa pratali ki sabon lalap ha ka jingkhynra lang jong ki pulit ka Assam bat ki pulit ka Manipur. Kibor penyat kila kem ya wei urang ba obladap arp khandai snem karta oblatip kerteng kum ulet minthang nagashnong chechang ha Chandel district but ubala keno ba ukit yudrong na Myanmar shasilshar kane ka jingsha khanglan kalalong hadin ka jingtip bakarpang jong ki bor wat bnya lapan ketikna ki he sarkar ha kasngi ningkong udrok heroin ubala shalan tu lingba ukhaput indo Myanmar ubadan ki thliu udan ha lynti banit shasilshar kajaka balatip ha lynti ya drok kaba penyaso ekathan chate lami ngi jong ki India shakiwi par ki than kajing to okit yeka network kaba khamhe kadang ya chakmat